Ki Pulit ka jala Meghalaya ki bala treshutam bani khun tma persya ya ka jingjilai jong Drok. Ha ki lai Bnai bala letno kata nado Bnai no pra arajar arpusau hado Bnai rempang arajar arpusan. Kila yo kem hado arpunyo Ngut kinong kayi Drok, kinong kayi ganja, kinong kayi dawai kuli yaba, kinong kayi dawai jerho, bat ki wei ki jat jingdi bala ken be an ki bakentup. Ya arpuwei Ngut ki senrang bat nyo Ngut ki kentei. Ki khat pratali ki kes ki baya day bat ka jingyo kem ya ki nong khai Drok bat ki nong khai ganja bat ki wei ki jingdi pun bu aj ki day ki bala register kes ha ki khat sautali ki police station ki bakan top ha east ka se hills santali ki kes ha east giant hills ka wei ka kes ha ribhoi district lightali ki kes ha west garo hills district santali ki kes bat ha southwest garo hills district soutali ki kes. Kat kum gani ke jing ai jing ken na katanat Pulit ke jela u Drok balayo Kurup ulong san spa khandai pupra point khandai pupra gram u ganja san pulai kilo point sau spa sau punreu gram ki dawai kuli yaba 6000 shi spa khandai puwei point sau punyo gram ki dawai kuli mescaline tablets shi spa iwei point lai punyo gram bat 8000 bilor ka dawai jerho